khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Halor ka jingdon ki briew kiba dang khrong pisa be-aiñ na ki dukan ha ka ïew ki hat ha nongbah Shillong, ha ka kyrteng ka seng ki khlur u Hynñiewtrep, u Bah David Kharsyntiew, President barim ka seng, ha ka 18 tarik Jylliew 2025, u la mih shakhmat ban pynshai paidbah ba kane ka seng ka la dep khylliap lama naduh u snem 2023, bad um shym la don bynta shuh ha kane ka seng. Haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima, u Bah David Kharsyntiew u la ong ba lada ki paidbah ki lap ïa kita ki jait briew kiba wan khrong pisa be-aiñ, ki dei ban pynshitom hi ïa kita kiba khrong be-aiñ ha ka kyrteng jong ka seng, namar ka seng kam don shuh mynta, namar ka la dep khylliap lama. U la ong ruh ba um don jingbah khlieh halor kane ka kam. U la pynshai ruh sha ki paidbah ba kane ka seng ka la dep ban khylliap lama la slem bha, bad lada ki don ki briew kiba wan khrong pisa be-aiñ ha ka kyrteng ka seng, ki paidbah kin sa ai sha ki bor pulit, bad ki lah ruh ban pynshitom ïa ki. U la kyntu ruh ba ki paidbah kim dei shuh ban ai pisa kulmar nangne shakhmat sha ki briew kiba wan khrong pisa be-aiñ. Shuh shuh u la ong ba lada ki dei ki dkhot barim jong ka seng kiba leh be-aiñ ïa kane ka kam, kin hap ban bah khlieh hi. Ka kyrteng jong nga i David Kharsyntiew. Te long nga bna bad long nga nga dei president ki khlur Hynñiewtrep. Te long nga pat nga bna mynta, ki dang don ki briew ba mynta ha ka kyrteng jong ka seng jong nga, dang leh lum. Leh lum pisa lum ei to, lum be-aiñ to, namar nga la jong mynta ka seng ruh naduh 2023 nga la sangeh. Kam leh shuh. Hynrei mynta dang don pat ki briew pat ki shim kabu ha ka kyrteng jong ka seng to pat. Kumno phi la khylliap lama kane ka seng? Khylliap lama naduh 2023 to. To na. Hynrei mynta pat ki dang don ki briew ba shim kabu te to ka kyrteng jong ka seng to. To na. Mynno phi seng ïa ka seng khylliap to? Nga seng ïa kane ka seng naduh 2017. Hooid. Te kumno phi tip ba ki don ki briew kiba lum pisa be-aiñ ha ka kyrteng seng? Em, ïa kane nga sa tip ruh namar ki don ki paralok jong nga napoh HYC to. Te ki pyntip ïa nga kane to ba ki don kiba la shim be-aiñ to. To na. Kumno ki pyndonkam beit da ka receipt jong ka seng? Hooid, pyndonkam receipt jong ka seng to. To na, wei to long ba nga ruh, naba nga ïa la jong ruh mynta ruh kam leh shuh to ka seng, naba ïa la jong ruh nga leh business interview ïa la jong. Te lashai pat da ngan bud nam pat ïa nga, bad bud nam kam dei bud nam te nga shimet ruh ngan bud nam ïa ka sem jong nga ruh. To da phi. Te ngam kwah phi kata pat. To na wei. Te na ka liang ka seng phi leh kumno ïa kita ki jait briew? Phi lap. Em, na jingshisha ka seng te la khleh lama. Te mano ba lap ïa kita ki jait briew pat te long mano mano ba lap ïa kita ki briew ba leh ka kyrteng jong ka seng to. Pynshitom hi ma ki. Naba nga ruh ngam don bor shuh mynta ban pynshitom hi pat ka seng pat, naba ngam don shuh te ka seng te ma. Naba ngi la khleh lama. Ki mat ai pulit ne ki dei shuh ne leh ruh ngam ksai kata, naba ki leh ïa ka be-aiñ te kata. Kata. Phi bat kum ei to ka seng phi ong? Nga bat president. Ka kyrteng na ka seng? Ki khlur Hynñiewtrep. Ki khlur Hynñiewtrep. Oh. Phi dawa ban pynshitom bad ki briew kiba lap ne? Oh, kiba lap, kiba lap ïa kita kiba lum pisa to kan, ka kyrteng jong ka seng to. Leh kaba leh ma ki, ki ai pulit ne, ki leh mano ruh long sngewthuh ma ki. Te ma long nga ngam bah khlieh ïa kita kita. Naba nga la jong, nga la ïaid da ka jong ki kam to, kam ki jam to, naba nga la leh ki business la jong to, naba naduh 2023 te nga la sangeh te to. Kane ka kam. Te long mynta kiba leh, ri mynta kiba leh tam pat. Sa tip ïa u paidbah to, leh mano mano ruh. Te dang mynta sa ai bor ïa u paidbah to, ban leh mano mano ruh ba leh tam ba ïa ki pat. Tang kiba leh tam ta kan. Tang kiba lum mo. Ba lum pisa lum. Ha, ba lum be-aiñ to. Hato kine kiba leh kane kam be-aiñ ki lehse ki dei ki dkhot jong barim phi kiba shim kabu? Ne phi sngew? Nga ruh nga sngew kata kan ki lah ban dei kita hi. Ki dei barim hi trai. Tang ma mile, ki dei ma kane ki nong nor te ka pher. Leh beit. Leh beit da kano kano ruh te. Leh beit kano kano kam lum. Kam pher. Te long khnang ma nga ruh nga shu pynkhot ruh ïa pisa ki media ne naba nga kwah ban pynshai khnang ba na briew naba nangne shakhmat. Atat long ki, oh, ki barim ki, mo, ki barim ki member em to. Te ki leh makna ruh long kata jingbahkhlieh jong ki. Re jong nga te ngam don jingbahkhlieh kata. Na briew long ba ki leh, lada ki leh makna ki sngew kata ba dang don ta ka bor ring ta ma ki te. Te ki leh makna ma ki ruh ngan shah kynnoh ma nga kam ïahap mynta. Mo. Dei tang at least long mat sngewthuh i paidbah to, sngewthuh artat ki pulit artat. Dei u ïa ruh kem kem beit direct ïa ki. Long ïa nga pat, long ïa nga pat nang kyndit shuh. Ki long lain paidbah ne ki lain kino kino ruh kein. Khnang ba nga hangne la pynshai beit direct hapoh media mo. Ba ngam don shuh mynta ïa kata. Mynta jong kita ki seng toi, tang ba long da ba shah bat, bat ïa ki. Long ba, To kane lehse ka dei ka jingbuh daw ïa phi kum president ne, tang pynthoh bria biang ïa ka seng ne, ïa phi ki nongïalam ne, kumno ne? Ïa phi em, kane nong man thoh bria kam dei ka thoh bria. Kane nga tharai ka dei ka jingkwah shimet kane. La dei ka jingkwah shimet, ba kwah urlong pisa te to. Nga tharai long u briew tharai ba ïa dih drugs, ïa dih kiad, dih ei to. Kwah shimet to beit. Pisa to, kwah to la ïoh nangto pat ki la shong ïa dih ïa bam to beit. Tang la. Dei kata rong ba long ban pynthoh bria ïa nga ne ba. Tharai ka lah hi ban lah wan iwei na kita hi. I lah hi ban dei kita ruh, ban pynthoh bria thoh ei to ruh. Tang ba kam pher pat, tang ba nga ruh mynta la ai media pat te long. Media ruh um dei ruh beit, media ruh la soi kita. Tang na wei. Hato ka don em ka jingkynrum kynram ha ka seng ma? Shuwa phin khlieh lama. Em ka don. Ka don. Ni shibun ba te jingkynrum kynram kein. Ba ngi mynta ki women's wing ruh ngi don mo. Women's wing ki don mynta ki 400 ngut member to. Ba women's wing ruh ngi pra na women's wing ruh dei ba dei na ka liang dei ba ngi mut thied jaka. Thied jaka to long na ka liang jong ka, na ka central body ngi la mut thied jaka. Te liang ka women's wing pat kam kwah ïa kata jaka ki ong ba la rem palat. Te ngi pat ngi la ïa pynbeit, ngi la shong meeting ata ngi, nyngkong ki ïa beit. Da la hadien ki ong beit. Te nato ngi sangeh noh ka jingthied to ruh mo. Naba ngim ïa beit lang ka mynta te ngin ïa mo, ngin ïa thied te phi ong na. Na. Te ki dkhot jong phi baroh ki don katno ngut trai hapoh CEC? Ngi 1200 tam. Spah tam. Bad women's wing bad iwei. Bad ngi to. Ha kiei ki jaka ba khrong? Bad pran ne, Lailat ne, Ïewduh ne, ha kiei ki jaka. Em, sha Ïew, PB, i bun. PB. Shillong. Kylleng kylleng ka jaka star. Ki lum to kan, ki lum pisa long ma, na ka liang na ka seng ngim ju ïa. Ju leh phi to. Ngim ju ïa lum ju khrong pisa khrong ïa to, te ma long mynta pat. Nga shu ïohi to atat u media ruh mynta nga nang ïohi te mynta nang kano bnai wa, to ma. Tang shi bnai ar bnai eh trai. Wa, te phi to ki khlun na to mi. To nga. Hangto ruh ka don ka seng jong phi. Ha? Hangto ruh ka don ka seng jong phi na kumno? Ha, ha, ka don ka hangto. Mo. Ka don. Dei te nga paw lehrain ma nga to. Te la sha ba long ba ki bahaïing jong nga ruh ki tip ïa nga ba nga dei uta uta ta. Nga dei president ïa te tang ba long nga la jong la i ma kane ruh. Te shong mynta pat long pat pynshai media pat ïa te to. Te tang ba long kine ki briew pat long ki ba leh ïa kane mynta. Te long sa shim phi ki aiñ ki anun kino kino ruh, paidbah ne u pulit ma kane ruh. Ma leh ïa ki to. Katba mon ki. Naba ïa nga pat te na pyndik shuh ïa nga pat. Naba nga ruh ktah mo. Na bli ka kam ka jam ka nang ngan poi shuh shuh ka ruh ka long ka ïa phi ïa nga pat. Na bli naba tang ban mih shuh shuh ka ruh teng teng ka lehrain te jong. Mo, haba ïa nga baroh ka ithuh lut mo. To dang. Te kaei ka khubor ka jong phi sha ki bah mynta mo, pynshai? Ïa long kumne, ïa pynshai kumne ba soba. Mo, da dei ba uno uno u seng ma kane ruh dei. Uno uno u seng ba khlang ma kane ruh. U don ma kane ka set into ruh, tang ma ka sila seng u dei wan biang. Ada u wan HIC ne, wan u KSU ne, wan uno ma kane ruh, ka seng seng, mo, kata ruh, u na phone u dei ban ai to, mo, phone ma direct, shapoh office to. Kato ka mut dei, ba dei ba sha. Ri mynta ba la shu buh, mynta ki don ki briew, ki don mynta hi national seat, mynta hi te ka la mih. Mo, mynta hi phi la ïoh ka seat. Ri ka bha ba, pyntip uno ba dei ba shisha, uno ba shu shna kan to. To na. Te long nga shu ong ïa paidbah, ba nangne shakhmat, wat ju ai kulmar ki pisa pat. Ïano ïano ruh. Ki seng balang ne ïa itu ba kane ruh da tip. Mo, uno ba sha uno ba kai to kein. To na. Hynrei mynta long mynta ba kane ka seng mynta ruh ba ngam don shuh ma nga ruh la long noh. Kyrteng jong nga pat long la shu pynmih mynta, te nga ruh la long ba bakai, la long ba bakai na mynta kan. Te nga la jong mynta ruh nga la peit ki kam jong. Te nga peit ki kam jong to. Ni ki briew pat te ki i mynta pat long ma. Ki i mynta po khubor i mynta ki ong, oh, ni kam dei ka seng jong phi mynta. Te long nga ruh nga lehraiñ jong to.